Hakabaning kong nakaliang jong ka Junior CE Society kabalang Presbyterian Penthorom Kra ngay kublay ista basuk ya pibaro bat ya pibaro kibala benpet lengba kini kikor jong ni gajuk ke pemerintah hakabang yo banya syakri ya ublay hakani ka step ngay kublay ru ya kabalang Presbyterian Penthorom Kra kabala penyo bentay ngi kum ka Junior CE Society bangin rakhe ya kani ka sngi jong ka jingmi pat ka jong try ha kani ka step ka bamenta ni penpau ka jong sungu yo blay bople ya kani ka lat kalenti ha ka bangin yo man syakri kum ni ha kani ka step wat hapeng kini ki jing ki bang ya kendo wat langim la ban penlong ya ki jing seng kum mangi julong Henry yo pat ikni kalat lengba kini ki social media haka bangila ban snap bat shashkor ya ka khobor ista haka ni ka stem bat shwa menginya iki program syakman ngan kerpat ya Mr. Sylvester Wankar banyalam ya kijing ruai katukat ni teli. On high, yêu kuna na ding na sha chitem na ka jing tep chibnei trai nga rak teng chong mi wan na pling sha perthei len ti pli na perthei sha ding na mi si kuna na ding na jing tem naka jing ter chableng ranga rat teng jong me hai kublai Mr. Sylvester Wankar nakamunta itu jing ruwa yero jong ga jing keman ya ga jing job thiaw jong tura hello jong jing yab bal hakani ka por ngidan ru yaki associate members jong ka Junior CE Society Penthorom Kra kiban penpule ngi katu kat ni gi bentana tin ge jong blai bat hadir kata ngan sohaban kerpat ru Mr. George Pangyang banyalam ngi hagi jing duai tu anpule naka Lukas anpule naka Gospel Lukas lenang ba ar pusau dokhat balai pusau kidaya ong sisya utrai ulami pat bat ulapau husimon anpulena Gospel Matthias lenang ba ar pupra dekat beningkong hadian ka saborton ti haba ka sashay ka sni ningkong jong ka tayo ka Mary no Magdala kalawan bat kawi ka Mary majungo ya ka cinta Anpulena ka Gospel Matthias lenang ba ar pupra dekat besam Henry utau angel udaya thu ula ong hakita kikin thei tu wat shep tiang pi na bangatib ba pia wat ya ujisu ya balasa narpna anpulena ka Gospel Matthias lenang ba ar pupra dekat Henry dan hangle na ba ulami no kumba ula ong ali tukmi ya kajaka ha ka ba ulatia utrai Inpulelang nagsiti biningkong siya kinangkurin na nang bakatsan dekat barpo. Henry minta ya ukres na pringmipan na kibayap bal ulan siya long uso niningkong kenen na kita kibayap siya no. Tungin lay lam mal blake jin roi po. Ngay ngoi me atrai blake pa je baham deng. Yak ba mer la dot kat tra ringi lamba nega jingim blalin yang borok ba nega por na klimat ke bamata ngay ngoi me atrai ba dot kat ngi lamba nega step ke bamata begiyo men syakri me atrai
Mga junior society atrai ban rakhi ya jing mi pat ke jong me atrai mat kam tam me atrai man yaro ri me ma me long jing kerman ke jing ke jing ma kum jur atrai me kapor ngi dwai ke jing isne ke jong me ba men dal kat atrai ba ke jing shakri ke jing ne stem ba kum juru atrai ne ke si ba si atrai ma baro kiru ko yi ba kama men shakri me atrai nyon mani nom benar benar mereka yang berkhui ke jom atrai, maka dua hari yang berisne atrai, yang dalam dekat atrai ini we lagi mio atrai, yang shakri me atrai, po yang ke berkhui petang jom atrai, kena kapor ni scam atrai, maka itu gibril, kibai lemba, kini gikor social media, hari ini si memata atrai ni scam gilong jengkerku, yang hilang we gibapen. Kumjur atrai ke biak snow nak tim hui ke jami kurkur atrai yang kapor bangsa yang IT santi beli badan bor ke jami nambateng jiskres sepan ngedam berak aman tinggal aku beli kinang sementa baro beli nang kerkui pi kumki kun kena jangka junior society nang kiu syaprang hakaban sekri ya beli kumjur Mr. George Pangyang Kakubor ista kaba nginyo banya keren banya pusan banya selok hakan ke step kadai kakubor kebala pensyong nungrin naga gospel Lukas kalanang kaba arpsau kadakhat kaba khatlai hadu alai pusan banya kani kejo kabenta ngin syamru naga gospel markas kalanang kaba khatnriu kadakhat kaba khatar bat khatlai kani kadi kejingnya thu syapang kejingnya lanti jengki arngut ki brio na Jerusalem she Emmaus ka khubor hang ni step kadai kata ka khubor ka ba nginyepet ya kani kejingja na Jerusalem she Emmaus ladangi puli bnia ega ktin gejong belai kamtam na kini sautli ki gospel in syam bahadin bau jisu ula sya halor jong ding pna ula yam bat latap yu ula mipat na ki bayam bat haga jing mipat ka jong trai ula penpau ru yala dia hadu khat arsian hapadeng jong kita saupos ni habau jisu dangdan hakani ke perthai hadin ke jimi pat ke jong bat kani ke benta ye ke bala tho ang hakani ke gospel Lukas kalau nang ke ba arpsau ke dokhat ke ba khatla hadu lai pusan kadai ke jimi pau ke jong ke balai bat ulam pau hakini ki armut ki brio ki balet jinglai na Jerusalem she Emmaus kadang ni puli ka ktin ke jong bulai hakini hi ki benta ngin syam ba uway na kini brio uday Ukleopas garang ipuli ka dukhat ka bakhat pra hendray uway pat amsyam na thok kerteng bat amsyam na yathuru ya kadaw balay ba kini brio kilet na Jerusalem si Emmaus hendray bon na kinang thok history bat kinang thok commentary ya kaktin ka jong bulay kiyatho ba kini ki arngod kidehi kinong buot kijong Jisu bat hadin bau lasya bau Jisu lasya sa nortna bat Jisu layap nasi kini kibriu kidun pedeng ke jingdo jing kerman ke bakrau bat kim saudan syuk kata ke mensim ruban syakri ya ubelai nomor 8 ikam donut ke jengki de ke jing artatien bat dai na takadaw ba kini kibriu kilik paino si kala benda shala ka shnong la jong sta si Emmaus bat kilami na Jerusalem benda si Emmaus ka ktir jong blai ge thu ba kani ke tingya lenti na Jerusalem si Emmaus kan jengai kumba pramail balarangi kanya haka kilometer si kanong kumba khat 4.5 kilometer lani khat lai kilometer duna bat ngin kan mau bahale si itu kisi kamdan kanu ka kali lani ka bos bakin lai handrai kiya dengan kejar
Bat kani ke jingjengai khalai kilometer se ngalaban ong kalung ke jingjengai kat nang ni hadu hadam side hakani ke jingya lenti jong kini ki armut ki yakran shaphang ki kita ki jingjia ki belajia ha Jerusalem ha kita ki khendiat sengi kini ki senran kini ki armut ki senran se ki ladon ha kata kapor ba lapriang burom yu Jisu se Jerusalem ba ki brio ki dara ki da kawe lagi ding telai bat ba ki ruai ru hosana hosana kini ki jo ki brio kini ki senran armut ki don bat ki yo ya kata kapor bala penstom yu Jisu bala sempat yu bala pentong ya kata kapan sengat sya bat kumnu ba Jisu uyat ya kata kalenti ban kiyo shalom kalbari da ka baba ya kata ka ding pna ka bakhya bat kini ki brio kila yo kumnu bala sanar pna yu Jisu bat kumnu ba kasnam kalami bat kumnu ba Jisu layab kini ki brio haba kidangya lenti ki thu khana kita ki jingjia baro ke belajia ha Jerusalem ha kita ki khendiat sengi bat ha kata ka jingya lenti ke jongki kat ba kidangya ya le si tang 10 minit kum bakhat 1 minit ai Jisu ulawan ha kata ka por hajan jongki bat ulayat lenti lambat ki taktin jong boleh ge thu yangi kaong ba kini ki brio kim shimla itho yu Jisu ha kata kapor namar bala penthame ki khmat jongki bat habau Jisu ya lambat ki ule kum tu brio bam tip kata ka jingja Jerusalem bat ula kli ki uang ba ki jingya kran yu bu pia kran nanu menne nasi ula man ngam suthu ngam pai phang pia kran phanga kata bat uai le kini utau kulio pas ulang ha Jisu ong long tang mame hi nong wei mamam te ga bajia Jerusalem hakini kisni baro kibri la tep baro shitlut ha ka to ko por ha Jerusalem kila ya tiblot baro ka jiayu bat ni kulio pas ulayat ho shushu shaphang jong Jisu hi layat ho ba yau tau Jisu bana Nasaret balong nong itu lupa balik ki kamba ki bakrau handrai la IT yu Jisu ban syak saknar pna uni kulio pas ukren rumah ni uang ba hagar khat ka bar phuai ni yu hantu bo uang ni ya kerman ba uni Jisu udai ban susus pa ki Israel ulang mau nong pendem bobarok nya khmi lenti handrai mentapat ulayap bat kelalong kasi kebalai nadu belajia kini ki eru bat kepenpau ke jingdu jing kerman kadur khmat jengki kalong ka isosi haba kiat ya kata kalenti namar baboros katu ki perkhat bauni Jisu udang don udang ya kan kat bat ki udang don udang im ki suyok mensim henry mentapat ki mudur baik bau Jisu ulayap bat kim syampai perkhat ya kata ka jingmipat bat kilayat daga khmat sosi banlit phai she Emmaus bat hadin kani ngiu i ba Jisu ulakam ktin bat ulayat ho haki shaphang ktin ge jong bulai ulasdang nadu Moses ulakran shaphang kinang itu lupa kiba des kum Jeremiah Isaiah bat kiwe bat ukran ni kata jing thok ka bakhut ka bakadau bat shaphang jung bat ula ongru ka ba punriu omlong ka baladai ya uba ukres ban sha ikini ki iru bat ban busut apo ka buram jung ula kran ni ka tin jong blai bat kila shashkor kila snap ya ka bau Jisu ula kran bat haba kila poi ha kata ka nongret ka bakilai kata ka Emmaus Jisu lale elade kum utu ubri ubanang ya ubanang le nanti tang kham janga shushu bat kini ki armud kila kerpa Jisu bat kila ong tu sa bat ni no pet ni kapor galalong ga bajan mit sa no bat ni
Bapinyo ban jathai la si bapinyo ban bam mandi. Bat ujisu nu ula kongo bat ula sa ka ying jongki. Bat la yatho hungni ru ba katba kidang shong bam. Haba ujisu ula shim yu kupu ula kedia. Bat ula kerku ula sam ru yaki. Bat kum mangata kapor la penpet ika khmat jongki. Bat kila yatho ba uni ude ujisu ukonrak jongki utrai jongki belami pat de shisha. Bat haba kila yatho yu bat ujisu la ja jo no jar naki. Bat hakani ka bentag ba penkot ya kani ka jingi tho khana la yatho ru ba kini ki arngot la pendak eki de jingkman bat de jing sokan de ka khrau. Bat hagajo hi kapor mar hi kumta kila yen bat kila let phai pat si Jerusalem. Kila let phai pat si Jerusalem ban let biang sakhalai kilometer ban mare biang si Jerusalem de jingkman ban ya syam bat kita ki khat boingun. Bat kita ki wei pat ki biya don hangta ki biya senglang. Bat kila yatho ba utrai ulami pat shisha. Kipara bengai kiparlok bat khamtam kum ki khun hab ki barel kani ka jingi thu khana ka don ka khubor ka bakhrao. Kini ki arngut kilama shibun ka jinggar khu haba kila ya ringkat bat jisu bat haba kila don ringkat ha ka tu ka yin ka ba kila ya bam ringkat bat jisu ha Emmaus. Kini ki arngut larangi puli bahai kani ka benta jong tin jong blengin syam bakidan ni kini ki sautli ki jinglong ki ba sutunat ha bat khamsup na ka benta jong phi ngan shubu ba ki ba sedang du s ki sautli ki s ki ba kini ki arngut ki don ka beningkong ki sha sobha perlo haba ki dang yai lenti ki dang itho khana la ka jong jing itho khana la itho hni ba ujisu ulawan ban ya lambat ki kim shimbe la si da dei mangi la ban ong mo medai we wan balan ni mo wan batai start ka ta jing kerem jongi hele la ka jong galenti la si kin jin dala be hanrai kini armut kila sha sobha ya ujisu ban ya langbat ki kisha sobha perlo kabaar kabang yoi kini kibril kalong sha skor tin jong blai sha skor ya ka tin ke jong blai kat bau jisu udang yatho ya ka tin ke jong blai kumangal ong menne kini kibril kim shim lai pan phainia lani kim shim pan phai pat kiwi ki jing kran henry kila snap bat sha skor ya ka tin ke jong blai ka bau jisu la kran hapreng jong ki kabalai US balai kalong sbun ban ai jakasa iljisu sbun ban ai bam yu bat kata ka mensim ka basbun ka jongki ka wala penlong ki bukin mat ki jingker khu bakin ya kendu yu tra jisu markhmat hadir ba ulami pan kali ke namar bakidan ni ka mensim ka basbun bat ka bakhaddu US bakhaddu kalong smart hadir bakila itho yauni jisu belami pan mar kum tahi kim shimla boteng lesi kila bendong ni dan shuan mentan nang ya khalai kilometer ni utong in salik nak menstep si Jerusalem man yatho lani utong in thia sha man taman mit nin penjat thai shwa henry kini arut kisenran la yatho ingi ba mar hi hakata hi kapor lesi kala khamit ru henry kila mare bani phai pat si Jerusalem banlik penbenai kata khubor ke bawah syakiwi pat kisenran kita gini sautli ki jinglong ki ba kini ki arnut kidan ban na kamenta jongi ki ba khamsan ru lesi ka khubor jong gani ki jingya nanti na Emau na Jerusalem she Emmaus kadai ka khubor jong ka jingya nanti jongi ki banget na ka jingdu jingkerman sya ka jingkerman kadai ka jingya nanti na ka jingdu jingkerman syaga jingkerman kumba kini ki arngut haba kimi na Jerusalem ki dai ki brio ki badu jingkerman ka khmat jongki ka isosi henry anda haba kila pai ha kata ka thong jongki hadu Emmaus ki dai ki brio ki bela dapat daga jingkerman ban ngi em kini ka por kini ki singi ki ba
ngi em ki por jong jing do jing kerman ha ngi phai ske diang skaman ni jing long jing man jong ka perthai ngim do dan kam ban batai benia iki hari ngim ken mau bah ka jing ya lenti kani ka khobor sta kani ka step kadi ka jing ya lenti ka jongi na Jerusalem shi amaus ka balong ka khobor na ka jing do jing kerman sha ka jing kerman bat kata kan jah ka jing im ka jongi tang lada ngi sha subha yu jisu ban ya ban ni ada ngi sap bat sha skor ka tien ka jong bulai Nisbun ban yarap ikiway pat bat nismat ru ban penbenai ke khobor ko baha ban penkot ya kani ke khobor ngan penkan mau yang kini ke sautli na kamenta jong phi ki hap ki barit na kamenta jong ilang baro bakani ke khobor na Jerusalem shi maus katawa yangi us baningkong sha subha perlok baar sha skor ke tin jong blai balai sbun basau smart menyatu ke khobor ke baha tu belin kerkhu ya kani ka jinge slok belum kot kani ka por ban ngai skam belin kerkhu ya kani ka sini bro kawai bakum ki bangai ngiyo ban rakhi ngiyo ban lekman ya kani ka sini ka jingjap ko jong trai na ka menta ka buram ko jong u amen kani ka por shwa bangin penwai na kaliang ka junior society ngila penbait ru ya ka tukan ningut ki associate members bakin sobaban ai ko wi ka jingwai kerpang na kerpat iki bakin simi kini ka bentang Kekerteng jong kalong ulang lipat. Tang ini penwai. Aga bawai no to do ai bagi jinge e ka jung stress bu try. Ka jing it ba ka jung blai pa. Lam ka jing slok ka pentengan ka pensingan ka penchat bor ka jung mensim ku. Kin na lang kap at ni. Lang ba jung ni sngi bro ka wai. Kin lang kap bat ki rungai kleng slak perthai. Ki mamani ki basyakri bat penun buram ka kerteng ka jung mi. Lalu mentas itu di bawah jukut ru. Amin.